semua ban ikut lesubun yakinong penyat yakan ika kasi online singing and dancing competition ki belajar yang akan ika final bat kumjuru iki judges ki bapet yakan ika video jonga kekerting jonga kadi anika khanong long bat ngasyong sa apo nong ston hakadong lat witang kekerting jonga jinguroi bangun roi menta kadi naka film jing im ngalayo mat ngas ngau kumbasyong marway hari klau habaya pi ba it ngayai ken mau ngau kumbasyong marway haying bendi namar ngam yo isu ya pi haba jing in ngalayo mat na pi ba it sashi sen pat om don dawai bala penjem dei tang ma pi ban ai jing tingen ngau pa perthei ngalak le lut ki kam ki jam ki la sakut haying marwe ngasyong kuslai ngau kumba perthei kala janwai jing sup perthei kala wan pai naka jing dom syaka jing shai wala pi syong hari bajngai ya pi ngan let wat klem jing ting kai na do menta pin long biang i jonga la ha shi tom jin jar ni ha shi pa jing it ba shi sha hanga pin sa ai ha do ba per take an sawai lishbun